lada ka jira kai menta ga step hagapor new baje men step hapdeng jonga Algeria persha ya ga Austria kin yedro kamut ba ki prat likitem ki badon haga kerdan ga balai ki ban sarung sha ka round of 32 ki day ka Congo DR ka Sudan ka Ghana ka Ecuador ka Bosnia ka Algeria ka Paraguay bat ka Senegal lada kini ki art likitem ki yedro handre la de jaba ga Algeria lani ka Austria kin syaram ka we haplinjoki kumta ka ta ka bala syaram kan habban lik paying no bat ha ka jaka jongka on wan bujli da ka Iran ka bayo laipon hanre ka bompat syam la syak minus goal watang season ru kumta kani ka jile kai ka barang yat menta hapdeng jongga Algeria persya ya ka Austria ka don hapdeng juga jingi khun ka syur khai bha namar kini baro art ligitim lada ka weina ki kan syak rem no kala habban lik paying no season don lagade ka Algeria lani kadai ka Austria namar ka jile kai jogri ka art ligitim ka long ka baya maria khat bha namar ba hadu ka minute ka new pau ka jingi thap goal kadang long mar art ligi goal kumta menta ka ri Iran kala pek ya ka ni ka jile kai da ka jing kende men sim ka bukrau namar ba ka kwa ba ka we ni ki tim kan syaram lani kan job namar ka ta ka ban syaram kan habban lik phaying no bat ha ka jaka jong ka ta ka syaram kan rung no ka Iran kumta ka jingila kai jogri artli kitim kata ka Algeria persya ya ka Austria ka long ka ya khat bha hadu ka bakut jong ka jila kai ka jingthap gol ka long mar light ligi gol kumta ka tim ka bla habban lik phaying no ka day ka Iran bat ka tim ka bla rung shagarau of 32 ka day ka Algeria hadin bagalala ban pria khai da marteligi gol persya ya ka Austria hai ka jingile kai ka bakhadu ban yo rung shagarau of 32 kumta ga dige je kha jogri atli gitim kala penlong ye ka riran bakan du no shagarau 32 hadin baga Algeria kala yo ban pria kha ha ga dige je la kai jongka persya ye ka Austria menta ga step juga sniu blai ar popra tri da ka baga yo ban thap da mar light ligi gol ka we ye ka wipat nang ta sa ka wipat ka je la kai hapdeng jongka Jordan persya ye ka ri Argentina kala yo ban thap light ligi gol kat ba ka Jordan pat kala yo ban thap tang si gol kumta hapo jogri group kedai ka Argentina ka Austria bat ka Algeria kibar yo ban rung shagarau of 32 kublish buntat hadu pindu ha wipat ke video